Yoroi try, kanigalong ka jingkot snobha naga liang gajongi naga Potternet Gospel Media Ministries siya Bantei Healing Festival yaga banlong na do ka khandai trik hado ka khatsan trik jong uniu benai September ka jaka gandai hang thi hamadan pulo na do ka khandai hado ka khatsan bat ngakwa ban pentip yaga por bapila ban penkre ban wan sikni ke jeseng tading tanga kerpat ifi fin snobha ban shashkor bha yagini gipor ke jeseng ka sedang nado ka khnai trik ka tagadai ha ka sni mandi ka sni ninkong bat ke jeseng kan ya borostio hado ka sni trai ka sni ninkong ngin sedang shwada ka seminar bagani ka seminar kan ya hado ka khatlai trik nado sni ninkong hado ka sni phodin kapor bagin penlong yang ke seminar kandai hagapor shipo baje min step in an artli session tading ta kandai do khatlai kan ke seminar hagapor shipo baje shaneng shipo baje min step shaneng kin mau pat ya gani ke jeseng pat ba kan sedang hiru nado ka kandai terik hagapor san shiteng janmit hagasngin kong ba sngi ba ar nginlong hagapandal ke berit bat nado keski balang pat in long haka pandal ka bahe ya ka ba ki jeseng baro aga por janmit indai haga por san chiteng janmit nado skinin kong hado ka ski thokding ki jeseng janmit indai be san chiteng ya ka sisa jan kat sautrik in sedang haka por shipo waji magani ki jeseng ka dai naga banta ki kna lai gerteng ye gani ki jeseng kit zo praise adayeng tanga kerpat ifi ki kimi ki pa fin snow bah ban wan lam lagi jong ki kon ki jong pi sha kane ka jeseng shibon ki ke ngilapin kret nam lagi kon ki jong fi ktien ki jong blay but kui de ki benta ki we kui ki program ngilapin kret kerpang naga menta ki kon jo fi snow bah ban wan lam ki kon ki jong fi bakin yo le kemen lang how try haga kat sautrek aga por shipo baje men step bakan don ru ka graduation service jong ka kasi bible school but hadian jong nega graduation service kan don ru ka jeseng pat ba ha ka por arbaje min sngi pat ha ka por san shiteng janmiet ru min don biang ka jeseng pat ba ha ka sautrik ka sngi saja jaga sngi blai pat in long na do min step i na do shipo baje min step ya ka jeseng pat ba ha ka por shibaje kan don ka graduation service jong ki kena ISOM kena pulih ha nega school bat haka por shibaji shiteng in sedang ya ke jeseng pat ba and then ke jeseng pat ba aga sniu try shibaji shiteng bat kum juro haka por janmit haga por san shiteng ding ta nget pi sha skor ba aga sniu try ka san trik shibaji shiteng bat kum ju san shiteng janmit nget fla yo ya gini ki por fla sha skor ba ang kemilan tiru ban yu EP ha kini ke jeseng wat wan ang sisa janyas ngi try wan na do ngi mande na snow bo try ukran ka dono jonga ban pen slore hi da ya ye ka por ga jong fi baro istio naga bantau try na snow bo try on ai yaladi naga banta jong fi ha ga ne ga snam hi baro shi snam bala da fi ai ga ne ka shitio fi sange elo di ge baro ya ga fin ai ka por ga jong fi ho try fi invest ka por ga jong fi ho try try on ai ya kata ka babhatam ka jong hagini ki sngi ki ban sawan pat ban kerku ya ga jing em ga jong fi ngai try on kerku fi shim kia ya ga ne ka jing pentip bal kum juru da pentip lang shiki way invite lang ki way khot smo ba lang ki way om tang ma phi ban wan re khot lang ki perlok jong fi la da don ki bam don pisar ban wan sha ga ne ga jeseng siu bai kali ma phi kin yo ban ya wan lang ngai try on kerku fi ngai try on legi kamba ga jim jong fi ngai ngien second do na do ga kendai hado ga khatsan trik jong ne benai September hang thi hamadan polo haga jeseng jong ga healing festival blai kerku fi ngien se syam haga de gisni blai jing sok lon kat bat fi blai shibon amen